Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hndru wei ar nyau lai Hadin bekeseng HYC kelalap ya ke jersey dan ya ke jing bamsap jenggot tenat sorkar ha ke baide per ke jing tit ni kitin sop yeng nak benta bansam se kilong yeng ki bedok ban penpoi lengba ki CNR di blok se ki sinong baper hapok ke jela ha ke jinglam jong nong ilam bahakli du keseng HYC uba roy kupar senrem menta kesengi ke arp santeri ku jeleu ar hajar sau kala lej bo sendan da ke jing ujor se ke Meghalaya Loka Yukta persya ya ke Directorate jenggot tenat housing jong ke sorkar jela Kini kejung ujor jong sing HOC persya ai ketenat sorkar jong jela kalawan hadin hisngi bau menteri ketenat housing walaupun benar wala thung ya kejing tokit departmental inquiry halor kejing kenok persya ya ke Directorate ketenat housing ba kejing tit igitin sop yeng na kawai ke company jong jela West Bengal ha kejing lut ke ba omduna ya ke arpau klur tengkah haba keren uba roy kupar senrem mulong dak ba kenoro ba kejing penbena jong menteri balathung ya kejing tokit keban kli dau joint secretary keditang kejing pendap rukom Haga baula pentip ru bagni kejung ujor lale katkum ka kendon arpau jong ka Meghalaya Loka Yukta ak arajar khatsau kaseng HYC kadawa badiban pensitom ye ki bedon keti hak ba penserwakai bad bam club yek pisa jong paiba namar katkum ka tendar jong ka jingthet ye kitin sobyeng kapoi omduna ye ka arpau klur tengka bad kitin ki badiban don ka jingerben ka ba 0.1% handrai kaseng gayo ye kejung ujor bagi tin kilong tang 0.4% ka jingerben yo beladap ngilat ko yang kajing ko ka office jong chief minister jong deputy CM berkunjung jong minister in charge jong housing department alor kajing lap ka jong yi ba kadon ka aka baide ba kani kajing sam kini gitin sop yeng markat kum kajing lit page ka jong yi haki block ki ba fair ba kum kajing yo jing ujor ka jong yi la ong ba kitin ba kajing sha ka director jong housing kipan no new supplier ban wanra ite kitin ki balong kajing urban jong ka kadai 45 mm rege ki bapoi pat po blok kidai ki batang 25 atau 28 mm kehadian mengilap ha yang kini kajing ko ngilabu la kawai kajing dawa bakata kalong bakastorkar kadai ban pelong yang kajing tokit bat badai ban tung yang nunu officer ba ladau tokit de ban khot lang yang ngiru bangin let cajaka ban pet lane ban lap yang kajing sisa Rekat kum ka statement ke bang yoi ke bau minister in charge jong housing menin ke sengi Ukraine uang ba na kaliang jong ke department hakawai kaliang uang ba latung ke departmental inquiry ke bau on cleat dau joint secretary lane da joint secretary dah ka juk ke poru ladam ai lupa kata ka karai ba kamdon ai ka jingle bakla lane ka jing pendon kam bakla yo ba namar minister menin por bau ai ke statement uang bakitin ki bapoi ki blok ki digitin ki bakat kum ka specification ya ka ba ka director jong housing lani ka department kelapa kau mot ba kani ka jingtung inquiry departmental inquiry jong ka housing department ka ditang ban pendap rukom tingim ngim sngohun ya kani ka jingle jong ka sorkar lembaga housing department kum ta menta ka singi nilawan hapo ka office jong ka Meghalaya Loka Yukta ban file ya ka complain hapo ka section 20 lani ka section ba arpo jong ka Meghalaya Loka Yukta ak arja khatsa ban kerpat ban bu ka jing kerpat ban ujor ningkong ya ban ujor ya ka director jong ka housing namar kum ba kalonghi ka office ka ba penmi ya ka tender haka khatway trek jong ubenai rempang jong senam arja arpuar kadai ka office jong ka director of housing kaumot ba kanong thiet ya kini gitin kadai ka director of housing tingi na kaliang jong kaseng nga kum president ngami kumutaw complainant lani unong ujor persya ya kanong sya complain lani kanong sya ujor ka badai ka director jong housing temeta ka singi ngilawan banbu ya ka complain ga jongi harangkat kikot kisla kibang nila ailang hakani ka complain ka jongi ka bang nila yo banwan bu ka office jong secretary jong ka Loka Yukta kijing pan kijong dawa kijong ka baningkong kalong naka Loka Yukta kalong bakadai ban pelong ya kajing tokit namar baka Loka Yukta kat kumkaan jong senam arja khatau ka arja khatsa kadon la ka jong ka inquiry wing kaba ki police officer kila ban investigate lane ban inquire ban tokit halor kani ka complain ka jongi dia kata ka dijing dawa ka baningkong bat kabaar la dalap bat hakaju ka por kabaar kalong bakini kiten berokhat balapoy kini blocks ki badon menta kum ka shela sin RD block ka
jirang CNRD block ka nongstone CNRD block ka belapoi kitin yang menta kumi kini berokhat kini ban wanra lut lane ban pen pilot sha khnang bakin nom sam sikipat ba pumangal ong itu kisi ka jing sam kini kitin hakajaka bakan long ka jing yarap ya kinong shongshnong kan long pen ban ka jing tim namar batang syuhab upria tang syujur ka leer hap tong umau berit kini kitin kilapai nilai i ka jing kren jong we ni kinoelam jong ki kawai ni ki blok bong ba ki tin ki basam kamtam em ni tin basan ni snem ki bala snem badang shu dam ki ong ba ki nong yo ek ni ki tin ki lawan ut hapo blok namar ba ki de ki tin ki bom bha tengi na kaliang jong kaseng ni dawa ya ka megalea lo kayuta po ka jing alam jong chairman ba bidhar ba secretary ba arab thap bakin shim ya kani kam bakin investigate la nikin toket bat ki ban pensitom ya ki brio ki badon benta la kalong bakadon ka jing penserwa ka ya ka pisa jong pat ba de ban pensitom kita namar la de pipet ya ka notice inviting tender jong sedam ajar puar ka value jong atu ka tender notice ka de arpu krur tengka akaba on penpoi gini gitin ha baro kisian RD blocks ki badan ni ka jela ka jong ni teka arpu krur tengka kam de ka pisa ka berit hoi nak kata lesi kini kejing wanra jong kini kiten jaka banyo ban wanra diki saupsan lawanra diki arpsan lesi kadon kejing pendon kambak lah hang ni yang tai da manu ya kini kepisa ba yang kini pisah jong pat ba teknang ban lap kejing sisa niwan ban bu ya kini ka komplain akhmat jong ka luka yukta bat ngikme lenti ba ka luka yukta kan simkam kumba ka kam ka jong ka kadai ban toket bat ban pensitom ban file case ikitu ki public servant ki boang ki nong tre sorkar nama ka director jong housing ka nong tre sorkar jong ka sorkar ki di ban pensitom kat kumutuk an bat ngikmi lenti balang ba kani ka jingwan ra ka jong i ka lokay utak simkya bat kan le ka badan kam te kata ka di jingwan jong imta si apo office jong ka lokay utak